Since 2014, our country has been plagued by divisive forces. TMC is in Meghalaya with the mission to empower the people, uphold the ethnic cultures and traditions, celebrate the sacred land. To oust the proxy BJP government from Meghalaya, be the change, support TMC by calling on 96877 96877. Kaseng long kemesh nong yau mau long menta kasengi ka ar pratrik unai lor ar hajar ar pawar kalalum lalang ya baro ki long kemesh jong kasnong yau mau long naga benta ban mi shakmat ban penram jur yu briu bala penyap ya la kalong kabade na kasnong yau mau long kanisha nong ben hakate ke jing penram kaseng long kemi kala dawa na ki bor jong ka ain ba yu te yu briu transnam de ban set shi jing im hapatong lane ban pensidin ya u hautlai phasi lada sha ka ain khnang ba ki weipat ki riu transnam ki bakum uvir bahadur thapa kinam not shu ban le ki weipat ki riu kan thei kumbala sha le ya kanisha nong pen ngai kublai nong kong yupi na kaliam jong media kabal pi simkhia na banta kan ke jing khot ke jingi na banta kan ka meeting ke bangi don benta namar ka ai ke bangi pelong yang meeting kalong ke bangi don ke jing sofia na benta kan jing chia ba une ubir bahadur thapa ula penyap ula ot mendang ya ka we na ki khun samla jungi ki bedon hang ne hapo ka shnong jungi tengi dap shisha da kam sim ka bas ngokhia kham tam ngi kum kaliang ki long kuni ka bangim sngula ban medur ya kini ke jing chia ngana kalian jonga hakat kusngi ka fuan iwe kong ibanang te na po pams im ia thu bakadon ko we ka khana bana po ka shno jumpi ka ba lathia lang tar hamadan bat ka bala lang kin ka snam te ngala le na re hanta balik pet bat ngisem da shisha ka long ta ka ba uladung ya ka lai jaka na ka po uladung na ka terpeng uladung na ka ne ka ngap ka jongka ulo at yu rendang kadai de shisha ka jing itrim kadai shisha ka be ishir kai ka bangi ngim sula ban mudur kham tam na kaliang jongi kum ki kemi ki badon ya laki khun hayeng te kum karai ka bangi la shimenta ka jannet ka long ba ngila rai penrem ya ni brio da ba ka bor jo ka ain kan sobha ban pelaj suk yu ban phasiru yu ladar sha ka ain ba ka ain ngit pakan sha ba ikata namangi larai bakan lamunta te kalong da shisha kaba sngusn ei kaba sngusang sot kamtam kan ka kena ka de ka kena puswet ka kemi jong ka menta kadang syap arsnem menshwa ka men jong ka ru imdon idon menta stang arut sipara kita gidi kisnrak te manu ban pechu ya ki kesem te ngidap da kejeng songkhia ngidap da kejeng sngo bamla syu ban perkhat ka ei kan ka bajia kapo kisno bujung te ngakat paru ya pi kilong kemi kibaya don ya lagi jong kun kham tam umne up penyap yang ne ka khana udai une pali bapin sobha ban ya pek ya ki kun da jong bakin ya kiar na kini ki jinge shong khakhle taba ngim do so tanat ba kini ki jingjia kin wan hakari hakajai ban reu haki long ying ki long sem jungi haki shnong ki thau ki jungi dengan nak liang ka jonga ngai jing shai tang kata bat kaba kongsan e kalong kaba ngi kondem yu nu breu na ka benta ka ne ka jing le beng ka jing le sat ka jing penyap ko jong uya ka habangi pet isu kaba uda penyap hakan no ko men re ka le kaba ulale dusman ulale ben sheba palat ya ka bangi kumhi kamen sim kristan ngis ngoba kalalong shisha ka bam ila ban pet bat ka bam ila ban pediang kum ya kini ke jinjia bakin wan hapo ke imlang kasalang kum kilong kemi jo kesnong ngila don ya ka meeting menta ka janit bad kawai ka sur ka ba ngila ikren ka di ka meeting jong ka ni seng trewi mon subha long kemi yo mulong bad bangila rai kawai ka rai ba ni prem ni da prem jur ya uni ubrio ubadei ru de pali ubrashim jubor ya ka jing em jong kawai ka khna samla ka jungi hang dia po kasnong yo mulong bat ka jing ja ka bangim sula pedang kum ka imlang ka salang ha ka ni kari kasi kabi ka jungi bat ka ula sule duswon ya ka hakpon na step kami na yeng bandek sige ka trei ki jong ka dai nip tip imat ula ap lupa bat ula tan jubor ya ka
ban penyap di semuanya kah